ko Real Madrid wan lek kai bat ka Barcelona yo aja buram ai kha ma kha tendung biang ka Barcelona ya ki sok kleng jong ka Real Madrid ha ka jing ya kendo ka penengkong jong ki ha une usnam arhajar arposan pedang sngoba ya pergi paralok ki baju sngo tenat ban pe ki video ha ka ne ka channel suggestion ngawan ban kerpat biang ha khamat jong pi lada pimpat da ban subscribe sngoba se ban subscribe ya ka ne ka channel nga tharai babarok nangi ngidang mau ya ka ne badang ha ubnai oktabar jong usnam arhajar arposau ka Real Madrid kampat kelet ya ka jing charam kaput jongka hakamat jongka Barcelona haka jing alakai jongki haka La Liga la batong baki jing mong bat ki jing mensau jongka Real Madrid kimpat bha hanre ka Barcelona ka tendung biang sajisen haka jok ka jaka jongka Real Madrid namar habapai haka jing alakai final jongki haka Super Copa de Espana menin kamet haka por chiteng senya haka nei ka jing alakai ka Real Madrid ka lapan ma ya ka Barcelona dang hake minit kebesan ling baka kol ka balatep da Kylian Mbappe ha pedang ka jingale ka Real Madrid ka don ya ka jingkerman bakan penlem ya ka Barcelona hakane ka jingale kai bat kum joro ka don ya ka jingkerman bakan yok biang ban tap kol persya ya ka Barcelona penban dai hake minit ka baar proar ka Barcelona ka layok ban penpai ya ka ne ka kol ling ba ulamin Yamal bat dai hake minit ka balai peu henreu ka Barcelona ka layo ay ka penalty haka ne ka jing ya kai bat ya ka ne ka penalty la shoot ya ka da Robert Lewandowski haka ba Robert Lewandowski uklam pen le no ai ya ka ne ka kabu ka ba ulayo ula penrung hebet jelang ya ka bol shepok jong ka gol ka balong ro ka gol pentam na ka benta ka Barcelona bat kum joro haka medit ka balai pe khandai sajesen ka Barcelona ka layo biang ban penki ya ka jar lingba Rafinha bat ha shwa ban kut no ka jing ya kai haka ke last step ka Barcelona ka layo biang berpenki ya kejar ka balang ro ka kol ka basau jongka haka ne ka jingela kai lingba Ubalde kata haka minit ka basa pusan plus chipeu bat habawan ban yela kai haka ke la ka baar sajisen ka Barcelona ka layo biang berpenki ya kejar lingba ujoi uplayar jongka kata Rafinha haka minit ka basa propra ka balang ro ka kol ka baar jong haka ne ka jingela kai bat haka minit ka basan peu henru urang akol jongka Barcelona ulayo ekaret kad hakane ke jingela kai watla ka Barcelona kala ha ban yela kai tang da chipangut ki player na do ka minit ka basan peu henre ka ne kam syam lakata ai ro em ya ka Barcelona bat dai tang ha ke minit ka henru peu ka Real Madrid ka layo ban thep ya ka kol ka ba ar jongka lingba Rodrigo kumta habakut hi ka jingela kai ka Real Madrid ka la sha pen bam kapun hakamat jongka Barcelona hado dasan la arkol lingba kane ka jingja kuput ka Barcelona ya ka Real Madrid hakane ka jingela kai hado dasan la arkol ka lapen long sendon ya ka Barcelona bakan yora ya kane ka Super Copa de Espana jong menta usnam arhajar arpusan ka Real Madrid omtang bakaman ya uso ubak thang jongka hakane ka jingela kai persya ya ka Barcelona hanre habapai pat haka jingela kai haka La Liga ro ka Real Madrid kala sya penhiar naga kerdan ka banengkong syaka kerdan ka baar haka Atletico Madrid namar haka jingela kai jong ka La Liga hapadang ka Atletico Madrid persya yaka Osasuna haka ne ka jingela kai ka Atletico Madrid kala ban penlem yaka Osasuna haka ne ka jingela kai da Chico Lanot lingbang ka kol ka balathap da uplayar jong ka Argentina kata lingba Julian Alvarez haka minit kebesan peusan kumta lengba kene kenam job persya eko Osasuna ka Atletico Madrid kala kene no ya ka kerdan ka bahakale do jongka me eken point na ka Real Madrid haka ba ka Atletico Madrid kala yok bankor sapu point na ki khat kendai teli ki jing yela kai de ka batam chipon ya ka Real Madrid ka badon haka kerdan ka baar haba phapat haka jing yela kai jongka FA Cup hapeng ka Southampton persya eka Swansea hakane ka jingela kai ka Southampton kala khore ka nam job haden bakala la ban penlem ya ka Swansea hadu dalai la not goal kat ba ka Crystal Palace pat kala la ban penlem ya ka Stockport da Chico Lanot sakawai pat ka jingela kai haka FA Cup haka rau ka balai kata hapeng ka Arsenal persya ya ka Manchester United hakane ka jingela kai ka Manchester United kala la ban penlem ya ka Arsenal ta ka jing shot penalty
haden bagi lekut no dekat jingya kai damar la cikol hakane ke jingya shoot penalti ka Manchester United kelala ban penlem ya ka Arsenal hakane ke jingya lek kai dasan lalai gol ka jingya lek kai pat hapden ke Swiss tau persya ya ke Bristol Rover hakane ke jingya lek kai ke Swiss tau ke lekori ke nam job haden baka lala ban penlem ya ke Bristol Rover hadu dalai la not gol kat baka Newcastle pat kelala ban penlem ya ka Bromley dalai la ka we gol sekawai pat ke jingya lek kai kata hapden ke Tottenham persya ya ke Tam Ward hakane ke jingya lek kai ke Tottenham ke lekori ke nam job haden baka lala ban penlem ya ke Tam Ward dalai la not gol Kublai Shibon ya piki para lok ki bajus ngotenan ban pe ki video hakane ke channel ngin skendo pat hakawai ke video Kublai Shibon